Kalong sisa ka bas ngongil bat kesngol lengok kam tam yagari bat kejat ben real kasih bor oi ha ka ba kum kini gijing jia ki jia na kapor Singapore hoi kejing ja bat kejing syak penyap no jong i hybrid inside viral lendok mau nai mendang hau neu benai ubladap no kata khat sau tarik jong benai September menta kasnem kam padap wat tang si benai ru henrei menta sakan ni ko wei pat kejing jia ka ba pen ngongil bat ka ba pen septing yang i kum kejat ben real bat ki imlang salang hi bor oi Hakaba sawai pat ukna badang nyos nam kerta uba kerteng ukersan borlang karn mudai ubolong ukun suat bat uba syong basa ringkat bat ke kemihe ke jong u hakadong marbo blok 3 jong ke ju hi ke sinong ke jong i insa viral endok monai kata ke sinong nongra ulaja no nin ke janmet hakapor saw baje ai bat hadu mentana kaliang jong ki polis bat ki sinong ki thau ru ke lia wat u hnrei kim patlap sai hadu kani kapor bat khalimat ke bamenta hoi ngala bat ong kalong sisa ka ba pen bitar bat ka ba pen sodom yi khumki khun ka bre jong nyau trap lene kumki pat ba ha ba ngi i kha kha kum yi kini jing jia ki ba suja kum ne bat sya penyap klub henre nyim yo pat de kata ka jing tok kiet lene kata ka report ka ba pen hun yi kham tam kum ki pat ba kum kini ki jing jia ki ba pher ki ba la jia kani kari ka ba i ki jongi kan mau no la dang ya phai spang kani ki jing jia belajar i have inside viral endok monai haduk mentaru nak kalian jingi kum ki pat ba ngala banong le se ba yang pat yo ni kata ka jing hun halo ka jing tok kit ya kani ka kes ko be dai bat ka jing syak penyap ka jong i